Habang ngayat syurum syaneng kini kisngi, ngayo snow tan kaway ka jingkren bakata kalong. Ngayo snow ya ka jingot ka jingnam. Bakata ka jingot, kaday namar bakadan ka jingkerdo, hagayo ka kot. Kiot bakambiang syok ka kamay ka kaji. Kadan ka jingot bakambiang syok ka takatray ka kata. Kadan ka jingkerdo, naduk ki banyak kali, naduk ki babuk ki dukan, ki batray ki kam lajong, nagi yogi hat. Ngayon snow baka dan ke jingot. Baka penkuslay haduk kata-kata. Kim tip syuk bikin lek kumno. Lada ka yat hagani kurkom, lada ka long sisya hagani ka dur kawan ra sisya ya ka jing kuslay baka kawan ra ru ya ka jing syepting. Ya ka baki kin lek lada ka long sisya kumni lada ka ne ka yai ne. Kan long kumno sisya na ka mentajong. Ki ngangek piru piyo snow ya kata ka kubor. Lane piyo snow ru kum kata ka bawan ru hapi ada pidei ki batrai ha ki kam om tang ha ki kam ki jam kadang ke jingot nrei ke jingot na ki kimi ki kpa ba ki khon ki layat sakma ki yat halaga jong kelenti kim khensho ki kimi ki kpa kim khen snapsho ya kata ka jinglong khon lane kata ka jinglong kimi kpa lane kim khensho ya kita ki bahe kim khensho ya kita ki belasan but kadang be ke jingle thombor ki yat la jong kelenti ki poish ka jing bakla ki di ki buat ki tanglang wan ying kat baman im ka jing im kat baman ba ka don si ka jing smusi ba ka jing ot na ki me ki pa kadang ka jing ot habaro ki liang bat haba ngayat chrum sina ngayo snow ya kata nganget piru piyo snow ya kata bat si ka wan ra ya ka jing kuslai ka mga ongi pina do men Dahin ta ki badan dukan ki sngo kuslay ki ong insiu bay dukan dag ay. Insiu bay nong tray dag ay. Lani yaladi ngin tiet ngin pet dag ay. Namar kani ki jingdon kam kalong kabangman la kasngi. Kabay bay ka babon ka bay school ada pisong wireless ka bay ying. Ki bay kaw ki bay bam ki bay di ki jingdon kam baman la kasngi. Henry ka jingyo kamdon. Ka jingyo kaduna. Kadon ke jing kerdo, kadon ke jing hiran. Kata kawan ra si syai ke jing smoma, kawan ra si syai ke jing syeptim. Da ke eipat ngin le. Lada dan apreng jong fi dan haga bukum kata. Dan apreng jong fi ni ke por fiong ami otulop mental alai benai sau benai. Kini ke ba pipi tray, kini ke ba pipi syakri, ke melaban siu tulop ya pi. Pila syuyat nakaram syakaram syubam syak bat yai bam syak. Bat kapan kuslay fi bat pishu up bat lano pishu don ni ta jingkermen bakin sayo bakin sasiu ya pi. Bagade ketam pim tip syu pin le kumno teng pis ngule ran ke jingim teng kawan ke jing penrem teng kawan ke jing tolot. Pi trai shitam sya bro shibna arbana en rei pim yo eite. Teng ke pudu men sim ya pi ro pin trai. Kawan sisya ka jing kuslay dan teng pitia pidam ru pimnang yo tia ba namar pi perkat pi pai ki kon piongan besar ki ni ki kon ngan pen bam da ki ni ki kon haba ka jing yo jing mi kamdan tadeng tang kwa ban ong fi ka ni ka sngi ki bamta lada ka don ka jing ot lada ka don ka jing hiran lada ka don ka ta ka nem sneu ha ka jing im ka jong pi mereka mau ka ni ka wai oblei ru udan Tadeng ta kwa ban ong fi na do mendai hedo mentai am ublei jungi ulong ujuk menen menta bat ulong ujuk ru syabam jikot unum kala bat kumba ula handle ki crisis sakapor menshwa kumba ula pendap kumba ula le ki kamba hakapor ka menshwa hakapor joka nem sneu hakapor joka jinghiran hakapor joka jingkerdo ulong ujuk ublei uban le ru menta naga menta jongpi Henry ke jingkeli ke long hoi ublei unle Henry ke jingkeli ke long pipat pin le kumno. Ne ke ke ba pidei ban le haga por ke ba kum gani. Tadeng ta kwa ban ong ifi kwa ban ai jingmut ya pi ke ne ke por ke ba menta. Ngatip ya ke ne ke wei. Pi ku slai palat. Ngatip ya ke ne ke wei. Pila syukiu bipi ne pila syukiu jingpang namar ba. Pi ku slai palat. Renga kwa ban ong ifi ke ne ke sngi ke ba mentam. Lada pikuslay kat ba pikuslay roem kamdan jingmut namar lada pikuslay fimla ban solve ya kan ka problem fimla ban wan ra ya ka jubab pim yu i jubab hiru haba pikuslay
Tadeng ta kadai kapor ka bakum kani bangi don kam shisha yu blay. Lada dai ha kapor ka jing suk bun sien ngiklat yu blay. Lada dai kapor jing jing paho pahai teng ngim jukan mau yu blay. Lada ha kapor ka bakum kani. Haba ja kani ka jing ja ka bakum kani haba ka wan ka jing kerdo ka jing hiran. Kadai hang ta ken ba ubriu bun sien upai yu blay. Let's say kani kadai ka jing do nong ya pi ndai kadai ka kapu yu blay. Kadai ka kabu ya piru bapin pai yu blay. Bat ya ka ba fin shania hau kum mangal ong yipi ublay jongi ublay ubala le yiki kamba ha kapor jong ka jing terkhong ha kapor jong ki nem sneo ha kapor mendai bat fin kan maru tang kini ki snem ki bla lek no ngi mat ya ka jing pang covid ngi shong ha yeng klem trai klem kta rengam pat yo snow ba ka jela ka jongi bakin don ki brio ki balayap tangan namar baki klem yo obam hoi kadan ka jing kerdu, hoi kadan ka jing hiran, kamdan kata ka jing paho shisha ngitip ya kata ring ngampat yo snow. Bahkan dan ka wei ka long yeng lene wei brio na ka wei ka brio ki ba yap na mar ba kim dan bang. Ai ngu you try. Utrai jungi ude ba kraw. Tadeng time nga kwa ba dong ifi ka ni ka sngi. Lada utrai udan, lada ujisu udan. Balada udan balada uim nga kwa ba dong ifi fim dan kamban huslai. Kabama kalong lada ublay umdan ngen. Lada umdan ha ka jingim ka jongpi kabamot hi. Ka jingim ka jongpi ka nangyay na ka jing kordit siya ka jing kordit. Na ka jing kordo siya ka jing kordo. Na kata ka jing thali siya ka jing thali baka poisonan siya ka jing kut. Henry lada ublay udan ha ka jingim ka jongpi. Ublay udan bay ha kan ma ni ko ublay udan bay de mangi teng ngimpendan yo ublay. Teng isngok ublay udan. Teng ngile kum bo blay umdan ta kadaw teng ngile pop yu blay da ka bangi snow kum bo blay yu i teng snow kum bo blay yu snow teng iplong yu blay kum bo umdan nga kwa ba no fi u blay udan balada udan si sha ga jim ga jong fi u blay ule gi kamba nga tip ya gane ka way lada fi huslay ya gane ka por pi ongan le kum no lada gane ka business jonga ka nang hiar lada gane ka kam ka mga tray ngam yo nong kadan bitang ka jing sha bam ka jing sha bam du kadan bitang ka jing do nong nga kwa nong ifi mlelei usoitan lada piyat ba blay am kwa nong ifi lada piyat si sha bu try lada pi sha u try am compare usoitan ula bantu kat no na fi compare kat no ula ban shim compare ula ban pendu nong ifi kat no re ka bakut u ban siu arsha tagade ka tau blay jongi ude blay Wapenya ifi lam bagi jing tenjo, wapenya ifi lam bagi jing tang ba hadin jo ke jing tenjo pinyo ya ki kamba ge jong blay. Blay ule palat. Baka khamat jufi kampat ju ne ke skor ke jufi kampat ju snow. Ne kam shimlami na ka download ke jong PM kilong kita ki ke blay. Ula bo lupa na ka mantagi tagi ba eat you. Tadeng ta pa ba ifi ke ne ke sngi la pi eat you try. Kan mau try itu ya kita ki ba eat you. Itu ba unum sya da lei ru bagi tagi ba iet ki jeng u kin hap hadu ba kin da yap ne kin da poi sya kata apot ki haban krong u blay unum sya ya kata mga puli ke tin ke jong blay hang ne ngai i ya kata mo mga puli ke sti ke ben ngong ji koren ngalong ba ar ni ke khot ka ba kendai ka bible ka kren ni kata ka ong reikat kumbala tho ki ru ba ka khamat kam shim lai i Bagi skor kam shim la yo snow ba kam shim la mi no aru na ka dono do brio kilong kita ki ki ba ublay la bu lupa ya kita ki ba eat ya u ula da bu lupa ya kita ki ba eat you la da pila eat you try menta fim par yo i re pin sa yo i menta le se da ka khamat pi tangga jing kerdo tangga jing hiran tang kita ki jing thli sudah henrei pin sa yo i namar ublay ula da bu lupa da kata ka ba paho ya ka jing im ga jong fi Ngamtip ki wei kin long kom no ngamtip ya kita ki bam dan you blay ki bam tip you blay ni ki ba penja you blay na ka jim ki jongki ngamtip ka ki penja ki riya phi ki ba eat you try ngatip ya kata bo blay un kerku ya fi arsha ka babel ka kren ya kata job lenong ba sau ar ka khot ka ba ar ya ka banga jukren na ka por sha ka por ba job u ong kom ni ngatip memela ban le iki baro bat dan bala ban khang ya ka no ka jing thmu ka jong me Job Ukraine kata wong ngatip mela ban le iki baro try ngatip mela ban le
bom dan ke balak ban khang ye ke jing thmu ke jong me na mar utip ye ne ke wei ba ke jing thmu ke jong blai ka long ka bahana ka menta jong phi utip ba ke jing thmu ke jong blai ka long ba ka ba janai ka ba phla ka ba bha ka ba sniu ngatip ye ne ke wei bo blai am udan ke jing thmu ban khu fi ban pen em ye phi ba kam dan ke jing thmu ke jong blai ban le ke ba sman ye phi ne ban le ke ka ba phindu nong ye ka ba phindu shisha ye ke ke jing khu Jeremiah ka ong ngatip ye ke jingmut ka ba nga parkhat chapang jong phi ong tra ke jingmut jong ke jing suk ken jong ke jing sniu utrai uthmu ban ai ye ke jing suk ye ke jing kman ye ke jing khu ye ke jing em ha ke jing em ke jong phi ke jing sniu ne ke jing tem ban ai phi ru ye ka ta ka jing kman but ye ka ta galawai tadeng ta habu trai udan ke jing em ke jong phi am wat ju slai wat ju slai ngitip ngi em ke ka por ka ba ngitip ngi em ka por ka ba kerdo ka ba jenjar nai ngatip tang ye ne ka wai bagi ta em ki ba hok ki jong blai lada philong kita ki ba hok ba du blai lene kita ki ba shisha ba du ki ba kala go mot ki ba wat ye ka khmat jong umiet la bat sngi blai unum I no ong ka sam ka ba lai phut nyau ka khot ba san ka bible ka ong ne ngala long samla ti mentang ngala temen rai ngam shim la yo I ya u ba hok bala no ya u lemne usmbai jong u bakin ya krong kpu tadeng tau David wong na do dang samla do menta do temen ngam pat ji bo blai no iki ba hok ki jong u lemne kita ki smbai jong blai lemne kita ki smbai ki khon ki jong bakin ya krong kpu maka kwa ba dong fi la da fi de ki khon ki jong blai finam ya krong kpu kal khot ka ba khat pra ka khandai ka ongom ne utrai utip iki sngi jong kita ki ba janai ba ka jinyo kan ti jong ki kan long bam jikut kin nom yo le ran ha ka por ka jinjan jar bad ha ka sngi ka nem sniu kin kedang ka babel ka kren shai ka tabu trai utip iki sngi jong kita ki ba janai ke kita ki ba janai kita ken ki ba shania hau trai kita ken ki ba pensung bhai utrai kita ken ki ba wat shai ka hima ka jong blai ba de ka hok ka jong kita ken ki ba yat penrit akhmat jong blai kita ki ba snow duk akhmat jong blai kita ken ki ba duk ha ka men sim na bakin yo ken ya ka hima ka jong blai kita ki ba yat ha ka da gadur kilong janai hu blai bo du blai utip iki sngi jong kita ki ba janai Baka Bible ka ong kinyo kan tiru ita ka bam jikot. Haka por ka jinjan jar ka Bible ka ong kinom yo le ran pinom le ran pia ka jinjan jar. Atip pia ban siu sini shatain reu blai un le kamba ya fi vila ban siu ya kita ki jing siu baro. Pin siu ba pinom dap ram pin siu ba blai un pin dap na eng ngam tip tang ba un le ya kata kum ba open hap ya ka mana ha ka riklau ki Israel ki shul ang lengok kim tip remen step abagi kie ki ui ya kene ke jingbam ka bla ap lupa ha ta ka teng khong yeng ke jongki ki da yo bam bar ki da kedang bom dan weiru na pedeng jongki u ba sha tangan le ne ba sha jingit ki bam kedang man lagasngi ka Bible ka kren ya kata la da u blai ule ya kata ha ka riklau nam ta ki khon Israel kini ki khon li ki ba tam sneng ki ba shu khnyum ba yo blai wat la kata u blai am u pendap ki la da pi daily ki ba shkri u blai ka ba nang fi da lele ru finom le ranya ka por ki jinjan jar bara ka por jo ka nemsni ong ka tin ke jong blai ka pin kedang vi pule ka sam ka bar punyo ni ka khot ka ba san ro ong kom ni namar ha ka sngi ke jinjan jar unri khop yanga ha ka ying jan jong u ha ka jakari ka tabernacle jong u un buri yanga un kentiu yanga halor mausiang ka babel ka kran ya kata ha ka por ka sngi ju ka jinjan jar unri khop yapi hapo ke ying jan ke jong u dan jingkeman ha ke ying jan ke jong trai ke tien ke jong blai bala da pidan hapo ke ying jan ke jong trai ha ke jingka ke jong u pidan hang ta hapo ke babel ka om pinom yo le ran but ke babel ke kran hang ni la da pidan hau trai pidan ha ke jakari ke ta tabernacle ke jong un buri yapi un buri epi na kita ki jing un buri epi na kita ki jing jenjar un buri epi na kita ki jing kerdu ho shisha ban kerdu andre kawan ke jing pendap kawan shisha kata ke jing le pla ke jong blai namar ka jing rap kawan nami ina sangi ne ste ngai ke jing rap kawan tang no blai namar uni u blai bo pi shakri u de u blai bala bende ke kamba tadeng ta kwa ban ifi ki bekerdu aga bam kedi ifi bekerdu haga bagen jamin sim ngakwa ban ong ifi ga ni gesngi utrai udan Bara ba utrai udan ai ba undan ji sha ga ji im ga jong phi wanum panja no u blai na ga ji im ga jong phi ai ba undan mar udan ai ba undan ji sha ba phi ka Bible ke thu ye kata bakala don kata ka
nem sniu hapo Samaria hadu bagi daya bami tigi ej paro hadu ka bakhat do ki haban bam ru ya ki kun jongki kay ka bajaha kata ka nem sniu ka babel ki thu bladon kita ki sangut kita ki bapang yang tholi ki ba shong kata ka khardop ban rung shapo kim long ban mi shabar kim long bar ki ong la dangi shong sa ang ni mangirungin yap padeng ta ki da mi na kata ka jaka shong ka jongki ba ki let shagita ki jaka shong ki jaka saadara jongki Syria ba anda ba ki rung sya kata ka kam jongki Syria ki I ba ki Syria ki le aphetlot ki sipai Syria baro ki le her krat lo nanta ka jingkeli ka long balai ki her krat namar ka daw ka long bo blai ule ka kamba ba kata ka kamba ki thu ngi revi pule na ki argis iem ka ni ka nong ba nyau ka khot ban riu ong ni na ba utrai ula penyo snow ki pa ya pom ki Syria ki jing sawa ki kali ba ki jing sawa ki kulai kajing sawa upa ya pom ubashibun ken bat kilay ong parlok hi hakmi usim Israel riawer banyale yangi yagis iem ki hit bagis iem ki Egypt banwan yahertma shangi kashwan kata kajing snow hakita ki shipai Syria ki bakir tawyer ya kata kashnong Samaria kishu abait lano bekini kin yapno bakishu pensyajing it yaki hanta henry daga bor ka jong blay ublay upen yo snow ya baro kita kisipai mdei tang we are baro yo snow kumbaka wan shisha kataka jing sawa jong kita ki kali kulai ki chariots ki jing sawa kita ki kulai ki jing sawa kita ki payapam shibon ki yo snow ki snow kina mudur baka dai ya shisha ki yo snow kina mudur bus im Syria kila khot kita ki im jo ki hit bagi kita ki ki Egypt ban yale thamai ki Syria ki reshatin phat bagi dia phat yap nang ta berkai ke bejang ta kila I no ang tai ka bam ke di ya kita ki share grupa ki jing don kam ki baremdor hang ta bagi ni ki samut ki lej bagi lej bam kedang baradin nang ta ki wan ban ya thuru sya kita ki besyak thangan ki badon hapo jong kita ke Shnong Samaria berki mi ilang nang ta ban yale kemen nang kwa banong ifi ya ni ke sngi boble jungi du ble ju ki kamba lalu syaitan wan man kerkut ya ka yeng ka sem ke jongpi wan man kerkut ya ka yok kot ke jongpi pi snow kumba pila terkhong snow kuman yap no riu blai un pen herkrat ya ki nong shun ki bawan man kerkut ya pi ki nong shun bangakren riu ngakren yu syaitan umut ban snew fi umut ban le snew ya pi umut ban pen jenjar fi utaw ha ban phet yap no ka babel ka ong kita kinong shun kinwan na gawai kelenti hendrakin ya phet yap no kin nyoteli kelenti namar babelai kin yo snow ya ga jing sawa ya ga bau blai un pen sawa kumba ka dai ga bisi shai ki hendrai kam dai shai ka bakumta ki ha ban ya phet yap no ublai dan kam mon wandal ri usu pen sawa tan ka sound effects ka bajur hang ni shu sawa bitang ka sound effects klem shisha shu snow tanda ka sound kam tip ka speaker ka bakat no watts ka bakat no ka jingklan ka sawa do kata ka bala penher serniu yini shipai Syria ki bani patru nanta pangangai utra jungi ujisa bukren ulong kum uta ubakren bagi jing sawa klong kum shibun ki unkren bagi bor jing dom jing le jing kerdo ki bate ki bukom ki kun ki ti ki jongpi ki yeng ka sem ki jongpi ki ta marsen kran u jisu sawa ba em da kata jing sawa kum shibun ki ki her krat baro badeng ta kwa abanong ifi ki ne ka sngi phai shu tra kalak bomot shisha lada phide ki brio baduki lada phide ki brio sha ki batnum ki batnam ki brio ki bamla ap bamla sha ya sha mantashi por phai shu tra nget marga babel ka kren ni tanu Jeremia khatnya wode khat ka banyo ong sup utau brio ba shania outrai but ubaga jing shania jang u long utrai in pule ne ka tien Jeremia khatnya nyo ong sup utau brio ba shania outrai but ubaga jing shania jang u long utrai nganget fi shania utrai fin long ki basok tadeng ta compare ka nam sneu ka ba kumno ka wan ha ka yeng ka jongpi ka nam sneu ka wan kumno ha ta ka jing trei jing ta ka jongpi Rai ublay un pen herkrat ya kata kan nem sneo ba finom kerdo ya ga jing em ga jong fi kan jaga kamba na ga singi kombo pen hap ya kamanna un pen hap ya ga jing kerku ga jing em ga jong fi ba deng ta up kmi na utrai up kmi ya ga kamba na utrai kam de ka no pinang ban trei na shania aga ga jing nang ga jong fi wat shania ta ki customer ga jong fi wat shania ha ga ga jing la ga jong fi ublay un pa ya ga jing rap na beneng un wan lam u ki customer fi trei business ba kita ki baya trei ba phiru kin trei bha ya kita ki bi dai kam ba phiru kin le bha ya phi phin shem ki jing shem so bha na ki
bat ngai haba fio ke jing syam sngobhan u blay am fio lo ke jing syam sngobhan na baro kilia mga duai nga kerkhui fi ke sngim taut ku slai even bam even di even kop ke jing ke jong pi wang u jisu ka bible ko ang ta la da flawa tre ke hima ke jong blay bat ya ka hok ke jong ya ki ek baro on sai lang tam happy ngai traun ai lang tam un ai ru palat ban ya kata ka pi pan palat ban ya kata ka pi kerpat kat kum kata ka bor ka batrei hapo jong fi Ephesus nong ka balai ka khot ka arpo ka kren ya kata un ai palat ban ya kata ka pi pan palat ban ya kata ka pi kerpat kat kum kata ka bor ka batrei pi ngai ka bor ka batrei fi shu ngai ba shania outrai unum bele ran bo khoi pi kon fi kin kala ba ulok jo fi kala ka jing dok ka jing kardo ka ta ka jing ot ka jing nam ka jong pm ka dei tam man ta de fin sai i problem le ki kam snang ban ai ngo lupa yu trai pin i bi ka kam ba ga jong blai phim la de wat nom thnum trai nga ai ngo i me nga tip ba ne ka kam dei ka jonga re ka dei ka kam ka me ai nga tip ko trai ka ba me men swan lam hi ka jing kar khu wat la da ka wan ma kana ka jing tar khong phim la de e ru ha ne ka sngi ang kwa ban ong i fi am ai ngo ba yu trai ai ba ka ne kermiang sintur ka jing fi kan shukran bi tangi ya ka jing yaro tang ka jing mani tangi ta ka jing ai ngo shu trai ngai utrai ule bi ki kamba ublei bangi shakri ko ma ong i fi la kren ni ki sngi ublei bangi shakri ublei ubamla ban lamler ubamla ban kala ubamla ban le pop ubamla ban yap tane ta bangi shakri ublei unom lamler fi de le un le ba ya ka ibula kren dep ya ta bolo kolar aga ji im jo fi ngai im ki sngi ki ba jinjar gi im sngi ki ba kardo andre ya phi ki ba shania ublei finam kardo ya ka ru ta au ga di ka por phi ben pai ju ublei pai ju ya ma khmat jago ai ngo ba man la ga sngi kala ka mod wa jula pop show ai ba ga jing im ga jo fi ga long ga jing im ka ba pen so ba shi sha yu tra kar khu fi ni ga sngi ni dwai try ngo ime ko pangi shakri ime ubolong ublei Jehovah Jireh ublei unong pendap ni shakri ime ubolong Jehovah Rafa ublei unong penkhia medei ime Jehovah Shalom ublei ba ai ngi ya kata ka jing suk shisha but try medei ublei Jehovah Shama ublei badan ringkat bat ngi baga ai ngo ya ka presence ga jaw me try me ong anom e no ye fi de lei panganom le landet no if de le try nga tip gini ki khon jame hab ki yam ki ot ki kerpat ha khmat jame ki penret te try nga nget men ai ga jinga e ga ba khambon ni ga ta ba penret ba try ba ki penret men ngantiu ki go try nga nget ko kan ka jing ker khu kan wan bet ka jing pendap kan wan bet ha ka ta ka ba kin jado ba kham tam e ha ba ki la yo ya ka jing ker khu ba kin jaman sim go try ka do jong ki go try kanam ka do la no nga dwai ga ker khu i pi ga sngi pen em ga ji em ka ba bet ba do blai ga ji em ka ba nom le pop onom le khnang ni ka pop na maru blai usmo si ba onom la ban map i fi da pi le si sai ya ka pop da ka ba fi le khnang la fi la tip ga ka pop fi le khnang kam sa shu ka jing knya na mar ka pop ong ka tien ga jong blai u blai habu map la map ya fi ba onom le pop na mar ka pop ka mon ra jing ker khu ka pop ka mon ra tang ga jing tim ka pop ka wan ra tang ga jing jar ka wan ra tang ya kita ga jing ga jing ku slai kawan ra tang ya kata ga jing do am ya ga jing yo nga duai nga ker khu fi ga ne ga sngi ba fin em ban em hok ba do blai ba fin pensno bhai try ba fin em ga jing em ka ba blai ba bo pe ya fi is nai shisha na mar fi em shisha na ka banta ban punon buram yo nga duai nga ker khu fi ni ga sngi bagi kamba agin ja fi sedang man play ga dukan ga jong fi sedang menya ka gli jong fi ne ha ga yeng ga sem ga jong fi nga duai ba ga jing ker khu ka jong u Jesus Christ kan long haga jing mi fi wo un pendap no ya ta jing ker do jong fi baro kat kum ka jing kan rais pa ga jong how Christ haga boro nga duai nga ker khu met ba men sim trai mla iki kamba nga tibu it palat ya fi ba phiru it palat yo it yo haga ting Jesus nga duai amen ba amen trai nga ker khu fi ngan sai sham pa lai ga shai ga sngi wanam ku slai wanam ship tieng stang ban ai ngo fin ibi ki kamba jong blai ko blai shi bon amen